Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad jong ki khynnah rit ha ki shnong khappud ka thaiñ Block 2 ba hap ha ka Raid Nongtung ha Ri Bhoi District, ka KSU ka la seng ïa ka skul Jatalong kaba la ïaid shaphrang ban ai jingnang jingstad ïa ki hep rit ha kane ka shnong bad ïa ki shnong ba marjan. Kum ban shu pynkynmaw nangne, ka Khasi Student Union North Khasi Hills District ryngkat ka KSU Seng Kmie ha u snem 2004 ka la mih shakhmat ban seng ïa kane ka skul namar ba ym pat don kano kano ka shlem ai jinghikai ha kane ka thaiñ khappud. Ha ka sngi ba la sam ïa ki report card sha ki khynnah pule jong ka skul, ki nongïalam jong ka KSU ba kynthup ïa u President u samla Lambok Starwell Marngar bad u President jong ka KSU North Khasi Hills District Unit, u samla Ferdinand Kharkamni, ki la ïaleit ban ai mynsiem ïa ki nonghikai bad ki khynnah pule jong kane ka skul. Kane ka skul kaba don naduh ka klas nursery haduh ka kyrdan klas 6, ka don kumba 32 ngut ki khynnah skul bad saw ngut ki nonghikai. Ïa iwei na ki nonghikai la siew tulop lyngba ka skim SSA, bad lai ngut kiwei pat la siew tulop hi da ka Khasi Student Union North Khasi Hills District Unit. Ha kane ka sngi la sakhi lang da ki kmie ki kpa, ki nongïalam shnong bad kynthup ruh ki khynnah skul. Today, be glad you came. This is the day that will last in my memories for reason to smile. Because great things start with small beginning. This song will make us from a tender heart. Touching the future, crafting a new world, making a human, and burning a flame. Master of wisdom, angel of your mind, shaping crystal out of gold. We are so glad to welcome you. We wish you give a joyful heart. Celebrate what bring us together. We are the one voice. We are the welcome you. We are the one voice. We are the welcome you. Because great things start with small beginning. This song will wish us from a tender heart. Trusting the future, crafting a new world, making a human and burning a flame. Master of wisdom, angel of your mind, shaping crystal out of gold. We are so glad to welcome you. We wish you give a joyful heart. Celebrate what bring us together. We are the one voice. We are the welcome you. We are the one voice. We are the welcome you. Don kulom, don let, don kot kopi, don slek, hynrei da u rong nga dei u thoh ha lynta. Mutdur phi ki kmie ki kpa. Lada ngim don ïa kata ka bynta ba ngi hap ban pyrkhat thymmai. Namar ngi ong ba ka jingnang jingstad ka dei ka waitlam. Ka dei ka juk kaba ngi hap ban ïa pyrkhat shaphang kata ka jingnang jingstad. Kaba ngi ki hep kiba rit shisien ka sngi kin dei kiwei kiban sa tei ïa kane ka shnong, ïa kane ka thaw, ïa kane ka thaiñ ha ka lynti kaba dei bad ka lynti jong ka jingshngaiñ. Kiban sa long ki nongïasah, ki nongïada, bad kiban sa long kita kiban saiñdur ïa ka lawei, ïa ka pateng jong ka shnong ka thaw, khamtam ïa ka district bad ngi khmih lynti ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Haba ngi pyrshang ban pyrkhat, ban puson ïa kane ka jaka hangne, ngi sngewthuh ki don shibun bah ki jingpyrshang bad ki jingtynjuh ki bor ba la shabar. Ne lada kita ki paralok parasnam nangne ki skhem bad ki nang ki stad, ki don ïa kata ka iktiar jong ka jingnang jingtip, ka kyrdan jong ka pule puthi, kan dei kawei ka atiar kaba lah ban ïada ïa kane ka jaka ha baroh kawei. Dei tang kawei, ka KSU baroh kawei kan don ha syndah jong ki nongshong shnong, ym tang hangne hapoh Jatalong, ha ki khappud bapher bapher. Ngin kit ngin bah ha la ki lyngkor ka jong ngi ban pynshngaiñ, ban ïada, ban ïatynrong lem ïa kata ka jingtyrha ka jong phi, phi kynduh na ka por sha por. Bad ha kajuh ka por ngi ju pynshlur, ngi ai mynsiem bad ngi khmih lynti ba ki khun ki kti, ki samla, ki hep ki barit kin long kiba mareh shakhmat ha ka jingpule, ba ka long ka jingsngewsarong ïa ka jaitbynriew bad khamtam ïa ka shnong ka thaiñ baroh kawei. Kyrpang ngan ym shim shibun ïa ka por. Nga shu kyrkhu kyrdoh ïa kine ki hep ki barit. Bad nga khmih lynti ba ki kmie ki kpa kin ai ka jingtrei kaba jan bad ki nonghikai, khnang ba ki khun ki kti jong phi shisien ka sngi kin sa long kitei ki khlur kiban tang shaiñ ïa ka dong ka thaiñ bad khamtam ka jingsngewsarong kaba nyngkong kan dei ïa phi ki kmie ki kpa. Ngi sngewthuh phi ïakynduh ïa shibun ki jingeh haba phi phah skul. Kam dei kaba suk, ngi sngewthuh. Teng teng ïoh lehse phin dukha mynsiem, phin sngap ka jingtrei shitom jong phi. Teng teng ïoh lehse phi don na pdeng jingjaw ummat. Hynrei kynmaw ko ki kmie ki kpa, lada ki khun ki nang ki stad, pat poi sha kyrdan. Kyrdan ka jong phi kan dei kawei pat ka bynta ba ki khun kin sa ñiad noh ïa ki ummat jong phi kum ki kmie ki kpa. Ka KSU ngin pyrshang katba lah bad ïaid ban nang pynbha ïa ka skul. Ngin ym kular ïa kiba dei ban leh, hynrei ngi khmih lynti ba U Blei u nang pynlong lynti, nang pyrshang ban ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba dei. Ïa ngin nang lah ban nang kyntiew kyrdan ïa ka skul ba kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong, khamtam ïa ki hep ki barit. Ban pynurlong ïa kata, ngi donkam ka kti kamon, ngi donkam ka kti kadiang na phi ki kmie ki kpa, ki nongshong shnong bad ki nongsynshar shnong jong ka shnong Jatalong. Ka KSU marwei kan ym lah. Ngi khmih lynti da ka jingïatreilang jong ngi, ka KSU ryngkat bad ki nongshong shnong, ngi sa lah ïa pynwandur pynwandar bad ngeit skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ka jingthmu kaba bha ïa ki mih lah ban kyntiew kyrdan bad nang ai ka jingshakri kaba bha tam ïa phi kum nongshong shnong hangne hapoh Jatalong, ba ka long ka jingkyrkhu ym tang ïa ha kane ka pateng ba mynta, hynrei ka jingkyrkhu ïa ka pateng kaban sa wan jong ki nongshong shnong hangne jaka. Ngeit ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong, ki kmie ki kpa, ba kin nang lah ban ïoh ha ka met kaba koit ba khiah, kin nang lah ban ïalam lynti ïa ki khun ki kti, khamtam ban shim ïa ka bynta kum ki nonghikai ruh ha ïing ha sem, ban hikai, ban sneng, ban kraw ba ki khun ki kti kin ñiewkor bad kin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingnang jingstad, khamtam ïa ka dor jong ka pule puthi. Lyngba kum kane ka nohphai jong ka sngi, nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei advance Christmas ïa phi iwei pa iwei. Khamtam ba ngin sa kynjoh ïa u snem 2023. Ngeit ba U Blei u nang theh sei ka jingkyrkhu. Khamtam ngi khmih lynti ba u snem ba thymmai u long u snem jong ka jingkylla, u snem jong ka jingsngewthuh ba ki paidbah kin don ka jingshemphang. Bad ngi ngeit skhem ban don lei u snem ba lah ban ïalam lynti ïa ngi kum ka jaitbynriew sha ka thong jong ka jingbha bad sha ka thong jong ka jingjop. Te lyngba kum kata ka jingpyrkhat bad ka jingkhmih lynti, ngi ngeit skhem ba kane ka skul kaba ngi pynïeng hangne ka KSU 18 snem mynshuwa, kam dei kawei community hall ne kam dei kano kano ma ka jingmyntoi. Hynrei kane ngi ngeit skhem ba kan dei ka umpule ba kine hep ki barit kin dih na bynta ka jingnang jingstad. Khublei shibun, khublei shihajar. Pynpaw lypa ïa kata ka competition kaba long healthy. Te kumta nga sngew ban ong la u snem u ban wan ruh lada ngi ïoh khynnah skul tang kumba 20 ne 25 ngut ruh, na bynta ka jong ngi kan long ka jingjop ïa kaba ngi la tei kane ka skul ban ai jingnang jingstad bad kiba wan tei ruh ïa kiwei ki skul hangne hapoh shnong ka long ka nuksa kaba ngi la pyni sha ki. Bad ngi ngeit skhem ruh ba KSU lane ki balang lane ki sorkar ka dang kut tang hapoh Jatalong. Hynrei ngi nang wad lad lynti ruh lada ki dang don kita ki hep ki barit kiba donkam ïa jingnang jingstad shapoh Umtlieh lane shapoh Khlieh Umwang, sha Ummat Umlaper, ngi long kiba kloi ban tei ïa kane ka skul. Bad kaba donkam eh hangne, hooid, ngi tip ïa ka jingwan ka longïing ka jong phi, ngi wan lyngba ka jingeh bad ka jingjynjar. Katba lah ngin pynbiang na KSU, bad wat mynta ka sngi ruh ngi la dei ban wanrah ïa ki tiar ki tar ban ai sha kine ki hep ki barit, sha kine ki samla ba pule ïa kyrdan bapher bapher. Hynrei nga tharai ba hadien shi bnai ar bnai ki lah ban duh noh kita ki tiar ki tar. Hynrei ngi la pynbeit pat ba hadien ba sdang, shuwa ban sdang jong ka skul jong ka snem ka ban wan, ngin sa pynbiang lut baroh khoit ïa ki tiar ki tar ki jong ki ba donkam. Wat kaba ngi ju ai man la u snem ïa ki uniform ruh ngin pynbiang biang ba thymmai, ba kine ki khynnah kin ïoh ban phong, hynrei bad kumjuh ruh ba kin sngewthuh ïa ka jingai jong ngi ka long na bynta jong ki ba kin ïa ryngkat kyrdan lang bad kiwei pat ki skul. Te ngeit skhem ïa ka jingdon ka ai kti kamon kti kadiang jong ki kmie kpa, ki nongshong Jatalong bad ki marjan shnong Jatalong, ka long ka jingjop kam dei jong KSU hynrei ka long ka jingjop jong ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa ki jingnang jingstad. Bad lyngba jong phi ki hep ki barit kin sa mih kita kiban sa long kiba nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga sngewbha ban ai nuksa, lada phi sngew artatien ïa kata ba nga kren ma nga, kynmaw u president uba khlaiñ duh ha ka ri Amerika, uta u dei u Abraham Lincoln. Uta u wan na ka longïing kaba duk. Ka kmie ka hap leit wad ïa ka kot ka sla kaba la bret ki khun 600 ban ïoh ban pule u khun la jong. Bad uta u khun u pule, u long pleader, hadien ba u long pleader u ïakhun ïa ka post president. Bad uta ruh um dei u khun ba duk, hynrei u dei ruh u khun ba wan na ka ïing ka sem ba ki ithuh kum kita ki slave lane ki dohïong. Ta ka daw ngi shim nuksa ïa kane, wat ju pynrit ïa lade, buh ïa ka jingkyrmen ba U Blei un ai, un nguh ïa, un ai ka jingïada ïa ngi lyngba ka jingnang ka jingstad ka jong phi, ba phin ïai kiew shaphrang ba ngin ïoh ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba khlaiñ. Kine artylli ki skul kiba dei jong KSU hapoh jong ka district North, bad ka dei ka skul kaba ngi kham noh sha kane ka skul Jatalong, kaba dei ka skul kaba ngi donkam haduh katta katta ban ai ïa ka jingnang jingstad na bynta kine ki hep ki barit. Lada ngi ïanujor bad ka skul kaba ngi la buh hangtei na hapoh. Naduh u snem 2004 bad la seng, la shna ïa ka bad lyngba ka skim SSA ha u snem 2011, bad ha jingwan jong ki Education Secretary naduh ki por haduh kiba mynta, ngi la ïoh ban pynïaid beit pynïaid lynti ïa kane ka skul. Bad ban pynshai hangne lyngba jong ka SSA scheme ngi ïoh arngut ki nonghikai. Hynrei haba uwei na ki nonghikai uba dei u headmaster, uba dei u dkhot jong ngi, uba dei na Umtlieh, u ïoh noh ïa ka kam sorkar kaba paka, kaba heh ïa ka jingïoh, u la hap shongthait noh bad shim noh. Bad hadien kata ngi la buh sa iwei i nonghikai lyngba ka interview. Ita i miss ruh i ïoh kam noh kaba biang. Bad naduh jong ka jingsdang jong u snem, ngan ïathuh ïa phi, kata arngut nonghikai ngi ïoh ban pynbeit tang iwei i nonghikai bad lyngba ka tulop jong ngi ngi la ïoh ban pynbeit mynta kumba phi don lai ngut nonghikai bad u Education Secretary ba peit ïa kane, bad lyngba tang iwei i nonghikai jong ka tulop ngi pynïaid, ngi pynbeit pynbiang ïa kane. Bad ngi pynbiang ruh ïa ki kot ki sla, ki uniform skul kiba na ka liang jong ka seng kmie ka ju ai na u snem pa u snem. Ka jingthmu ka jong ngi lada ngi peit ïa ki snem kiba la leit mynshuwa, ki la don kiba la dep ïa ka matric ruh. Namar kane ka dei ka upper primary, o ka lower primary, ban kynjoh sha ka upper primary, kine ki khynnah skul kiba dep nangne na class 6 ki hap leit noh sha kawei ka skul kaba lah ban ai ïa ki katkum ka kyrdan ba ki pule. Bad lyngba jong kito ki khynnah ki hep ki barit ki la dep ruh ïa ka jingnang jingstad jong ki ban pass ki matric lane poi shaduh ki degree. Hynrei kaei kaba ngi ïanujor naduh ki snem kiba sdang haduh kine ki snem, mynshuwa ngi shait don kumba 40, 48, 50 kumta ei ei. Bad lada ngi phai mynta sha ka jingdon 32 ngut jong khynnah skul, kam dei ba ngi ïoh duna ki khynnah skul ki hep ki barit ban wan pule shapoh jong kane ka skul Maitshaphrang LP School. Tony Lynshang, wan ban kong. Nyngkong ha kane exam 2022. Nangta ba wan ba lai, samla Richard ïa katu ka jingïarap ka jong phi ban pynsam ïa ki prize ha kane ka exam jong mynta u snem 2022. Ba wan ba ar, ba wan ba lai i dei i Bala Kyntiew. Ba wan ba ar i dei i Kyntiew Lang. Kyntiew lang lynshiang. Phai phai shane, phai shane. Phai phai shatai shandur. Ba wan ba ar i dei Inida Warlarpi. Inida Warlarpi. Lai. Darika Mynsong. Darika Mynsong. Skul ka dei kaba la seng ha u snem 2004 hapoh jingïalam jong President ha katu ka por jong ka KSU Sengkmie, hapoh jingïalam jong i Bah Samuel B Jyrwa bad hapoh ka jingïalam jong i Bah Hamlet Dohling. Ïa kane ka skul la seng ha u snem 2004 bad ngi kynmaw ba ha kitu ki snem ha kane ka shnong kim pat don kano kano ka skul. Bad na ka liang jong ka seng ha katu ka por hadien jingkynduh bad ki nongïalam jong ki unit ki jong ngi shane bad na ka liang jong ka shnong ngi la pynbeit da kawei ka jingmut bad ki la seng ïa ka skul ha u snem 2004. Bad ha katu ki snem ïa ka skul la pynlong tang da ki ïing siej lane shi tap tang da ki ïing ba malu mala. Hynrei ha u snem 2010 la lah pat ban ïoh ïa ka skul lyngba ka jingïarap jong ka sorkar la ïoh ban shna ïa kane ka skul building kumba ka long mynta. Bad ngi sngewnguh ruh ïa ka shnong hangne kaba na ka liang jong ka shnong ka la ai sngewbha ïa ki jaka na ka bynta ban shna ïa kane ka skul ka jong ngi. Kane ka Maitshaphrang LP School ka jong ngi kumba long mynta ngi don saw ngut ki nonghikai bad iwei ngi la ïoh ka jingïarap na ka SSA scheme bad lai ngut ïa kiwei pat la hap ban shu pynlut lane la shu bei tyngka hi tang na ka fund jong ka seng lane da ka jingïasnoh kti lang jong ki dkhot jong ka seng la lah pat ban siew tulop ïa ki nonghikai. Kyrmen skhem ba ha kine ki snem ki por ba dang wan ngi nang lah shuh shuh ban pynïaid shakhmat ïa ka skul ban pynheh shuh shuh ïa ka skul. Na ka daw ba na ka liang jong ka shnong ruh ki la ai sngewbha ïa ngi jaka kaba heh kaba biang bad ngi nang lah ngi kyrmen skhem ba na ngi nang lah ban pynkiew sha ka Upper Primary School namar kumba long mynta hi ngi don tang ka Lower Primary School. Te ha ki snem ki ban dang wan ngi la ïoh pat ban pynkiew ïa ka Upper Primary School namar ngi sngewthuh shai ba ki khynnah hadien ba ki la pyndep ïa class 5 kim don skul pat shawei ban leit pule. Te ka long kaba eh ïa ki bahaïing ki kmie ki kpa ki bahaïing basem jong ki khynnah skul ban phah skul sha jngai nangne na ka daw ka jingjngai jong ki shnong bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi ka kum ka skul ngi kyrmen skhem ba ngi nang lah ban pynkiew ïa kane ka skul sha ka Upper Primary School ha u snem ban wan. Ngi i ba ki khynnah skul jong ngi hangne ki bun ki kiba wan na ki longïing kiba duk bad hangne hapoh skul jong ngi ngi ai ei lut lane ngi ïarap lut na ka seng naduh ki uniform haduh ki tupia haduh ki juti haduh ki kot pule jong ki khynnah skul. Ngim shim shi tyngka ruh bad ïa kane la leh la ïarap hi na ka liang jong ka seng.